Ha kane ka por kaba mynta nga ai khublei ïa phi, nyngkong eh ha ka kyrteng kaba thiang tam, kaba don bor tam ka jong U Trai, U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Nga dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei ba nga don ruh ïa kane ka khubor ïa kaba ngan sam hapdeng jong phi ha kane ka sngi kaba mynta. Lehse ka long ruh kum ka jinghikai ïa ngi lang ha kane ka por kaba mynta. Ban nga ainguh ïa U Blei ba ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi, ka ktien ka jong U Blei ka pyni ïa ngi, ka sneng ïa ngi, ka pynbeit ïa ngi. Ba ka ktien jong U Blei em, katba ngi nang pule kata ngi nang ïoh jingshai, kata ngi nang ïoh jingsngewthuh. Bad ha kane ka por nga sngew ba haba nga pule ïa ka ktien ka jong U Blei ka nang ai ïa ka jingsngewthuh ïa ngi. Ba pleng mynshuwa ngi pyrkhat da kumwei, hynrei mynta ngi sngewthuh ba pleng kam long kumta, hynrei ngi sngewthuh pleng ka long da kumne mynta. Bad kane ka dei ka subject ïa kaba nga kwah ban kren ha kane ka sngi, nga kwah ban hikai ïa phi ha kane ka sngi. Ka jingkren bieit ka jong u Adam. Ka jingkren bieit ka jong u Adam. Phi lah ban ong, Pastor, u Adam u kren bieit kumno? To ngin ïa sngap ha kane ka por kaba mynta. Nga kwah ban pule kane ka por na ka Genesis lynnong ba 2, kane ka dkhot kaba 21 ter ter, ka Baibl ka ong kumne. Te U Trai U Blei u la pynngat ha u Adam da ka jingsamthiah kaba jur, u ruh u la ïohthiah. Ba u la shim ïa kawei na ki shyieng krung jong u, ba u la set pat da ka doh ha ka jaka jong ka. Ka Baibl ka ïathuh hangne ba U Blei u la pynngat ïa u Adam da kata ka jingsamthiah kaba jur, u ruh u la ïohthiah. Nga sngew u la samthiah, ka wan ka jingpynsleh kaba jur ha u Adam. Bad u Adam u la ïohthiah. Bad u ïohthiah ha ka presence ka jong U Blei. Bad U Blei, ynda haba u Adam u don ha kata ka jingïohthiah, u la sei na ka krung ka jong u. Bad u la sei ïa ka briew na u. Ba ka Baibl ka ïathuh hangne ba u la shim ïa kawei na ki shyieng krung jong u, bad u la set pat ïa ka doh ha ka jaka jong ka. Te U Trai ba U Blei u la pynlong ka briew, ynda u la sei kata ka shyieng krung, u set da ka doh, bad na kata ka shyieng u pynlong ka briew ïa kata ka shyieng. Ba ynda haba kata ka briew ka la long kumta, ka Baibl ka ïathuh, bad u la wanlam ïa ka ha uta u briew. Ba ynda haba U Blei u la thaw ïa kata ka shyieng ban pynlong briew, u la wanlam ïa kata ka briew ha u Adam. Te dei hangta ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne, bad u la wanlam ïa ka ha uta u briew, bad u Adam u la ong, kane mynta shisha ka long ka shyieng na ki shyieng jong nga, bad ka doh na ka doh jong nga. Ïa kane kein yn khot ka briew namar ba la shim ïa ka na u briew. Ha ka jingshisha u Adam u la dei ban ong, khublei shibun Trai ba me wanlam ïa kane ka briew ha ka jingim ka jong nga. Hynrei ynda haba u ïohi ïa kane ka briew u klet ban ainguh. Kata ka dei kawei ka jingleh bieit ka jong u Adam. Hato phi shu ju ainguh ne em ba phi ïoh ïa u briew ha ka jingim ka jong phi? Hato phi shu ainguh ne em ba phi ïoh ruh ïa ka briew ha ka jingim ka jong phi? Ne tang ba shu ïoh la shu kmen la ka kmen ne? Phi klet noh ïa uta u nongai. Phi klet noh ïa uta u nongkyrkhu. Une ynda haba u ïohi ïa kane ka briew u long so excited. U Adam u long so excited ban ïohi ïa kane ka briew haduh ba u klet noh ïa uta u nongai. U klet noh, u khlem kynmaw ïa kaei kaei ruh, u da kmen haduh katta katta. Bad u Adam u la ong, kane mynta shisha ka long ka shyieng na ki shyieng jong nga, bad ka doh na ka doh jong nga. Ïa kane kein yn khot ka briew namar ba la shim ïa ka na u briew. Ong kane shisha, mano ba la shim? Dei U Blei ba pynlong ïa ka im, dei U Blei ba pynlong ïa kane ka briew, dei U Blei uba la ai ïa u Adam ïa kane ka briew, hynrei u klet. U sngew beit ba ka long hi, u sngew beit ba ka shu wan la ka wan hi. Hynrei u klet ïa kane kawei ba dei U Blei uba leh ïa kata. Dei U Blei uba la leh ïa kata, ïa kaba u la ai ïa kane ka briew ha ka jingim ka jong u. Ka dei kata, phi sngewnguh ne em te kata nyngkong eh? To ai ba phin long kiba sngewnguh lada phi ïoh ïa u tnga uba bha. Lada phi ïoh ïa ka tnga, sngewnguh ïa U Blei. Dei U Blei u wanrah ïa une u briew, dei U Blei u wanrah ruh ïa kane ka briew ha ka jingim ka jong phi. Te dei hangta kum ki longkpa, hato phi ju duwai ainguh ne em namar ki tnga ki jong phi? Ne kum ki tnga, hato phi la ju ainguh ne em namar ki kurim ki jong phi? Phi la ju ainguh ne em? Lada phim pat ju ainguh em, sdang ban ainguh. Sdang ban ainguh naduh mynta ka sngi, namar u kpa jong ki khun, ne namar ka kmie jong ki khun. Sdang ban ainguh namar jong ka. Sdang ainguh namar jong u. Ba ka Baibl ka ong hangne, bad u Adam u la ong, kane mynta shisha ka long ka shyieng na ka shyieng jong nga, ka doh na ka doh jong nga, kane kan khot ka briew namar ba la shim ïa ka na u briew. U sngew beit u ong, kane ka dei ka jong nga. Kane ka dei ka jong nga, kane ka dei ka jong nga, kane ka dei ka jong nga. Kumta u sngew trai haduh katta katta ïa ka im lane ïa kane ka briew namar u sngew ba ka mih na u, kumta u ong beit ka dei ka jong nga. Kynmaw ïa kane kawei, kam ju don ka jong ngi ho. Kam ju don ka jong nga, dei U Blei ba ai kiei kiei baroh. Te dei hangta don ki briew ki ong ba, lehse la ka dei ha ka kam ka jam lane ka dei ka jingtrei jingktah, phi ong kane ka jingkyrkhu ba ka mih katne katne ruh ka dei ba nga nga leh. Dei ma nga ba nga la trei shitom, dei ma nga ba la stad, dei ma nga kein, oh, ba la khie step, ba la peit miet, mo, ba leh kita kita kita. Dei na kata ka daw ba nga ïoh kat ïa kane ka spah. Kynmaw kane kawei, ym dei ba phi ïoh ïa ka spah ba phi ïoh hi ma phi. Ym dei ba phi ïoh ïa ka jingkyrkhu namar ba phi leh hi ma phi. U Adam hangne u ïohi, u ong ba ka dei na ka shyieng, na ka shyieng jong nga, ka dei ka doh na ka doh jong nga, u ong. Ka mih na nga te, kumta ngan ai kyrteng ïa ka ruh ka briew. Te dei hangta bunsien ngi klet ban ainguh, ngi klet ruh ba kata ka dei kaba U Blei u ai ka jingim ka jong ngi. Ka Baibl ka ong hangne, namar kata kein u briew un ïeh noh ïa la u kpa bad ïa la ka kmie, bad un ïaineh bad la ka jong ka tnga, bad kin ïalong ruh kawei ka doh. Kane dei ka kyntien ïa kaba u Adam u kren. Bad nga sngew ka dei ka kyntien bieit, ka dei ka jingkren bieit, ka jingpyrkhat bieit ka jong u Adam. Hadien ba u la ïoh ïa kane ka tnga, u ong, kumno u kren shai ne, u ong namar kata kein u briew un ïeh noh ïa la u kpa bad ïa la ka kmie. U ong namar ba nga la ïoh ïa kane ka briew ngan ïeh noh ïa U Blei. U Blei u dei u kpa jong u Adam. Ka dei ruh ka kmie ka jong u Adam. U Blei u long ha kajuh ka dur u kpa, u long ha kajuh ka dur ka kmie ka jong u. Bad u ong namar ba nga la ïoh ïa kane ka briew, dei hangta ngan ïeh noh ïa u kpa bad ïa ka kmie. Ngan ïeh noh ïa U Blei, ngan ïeh noh ïa une kein u nongpynlong jong nga, ngan ïeh noh. Bad un ïaineh bad la ka jong ka tnga, u ong ba kham bha ba ngan shong bad kane ka tnga ban ïa kaba nga don ïa U Blei. Bad kin ïalong kawei ruh ka doh, kin ïalong kawei ruh ka doh. U ong mano? U ong u Adam. Te dei hangta namar ba u ong ngan ïeh noh ïa u kpa, uba long U Blei jong u, uba long u Trai jong u, u nongpynim jong u, u nongpyndap jong u, u ong ngan ïeh noh ïa u kpa jong nga. Te dei hangta namar ba u khlem khot ïa u kpa, lane ba u khlem buh nyngkong ïa u kpa ha kata ka jingshongkha jong u, dei hangta ba ka wan ka jinghap. Dei hangta ba ka ïoh ban bsut ka pop, dei hangta ba ka wan ka jingtim ha kata ka jingshongkha ka jong u. Kane ka dei ka jingshisha nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi. Haba phi don ïa ka briew, kynmaw ïa kane kawei, wat nym ïeh noh ïa U Blei. Wat nym ïeh noh ïa u kpa jong phi uba ha bneng. Wat nym ïeh noh ïa U Trai ha ka jingim jong phi. Wat kmen tang phi la shu ïoh ïa kane ka jingkyrkhu. Wat kmen tang phi la shu ïoh ïa kane ka briew. Wat kmen tang phi la shu ïoh ïa une u briew. Hynrei to ai ba U Blei un long nyngkong ha ka jingim ka jong phi, khamtam eh ha ka jingshongkha ka jong phi. Balei ki jingshongkha ki pait, balei ba ki jingshongkha ki jot, balei kim ju neh, balei ka wanrah ka jinglehrain, ka daw ka long ba u briew u la ïaineh tang bad la ka tnga, ki la long kawei tang para ma ki, hynrei U Blei u khlem ïoh jaka, u kpa u khlem ïoh jaka ha kata ka jingshongkha ka jong ki. Dei hangta ka wan ka kynrum kynram, ka wan ka jingtim, ka wan ka jingduk, ka jingkyrduh, ka wan ka jingsngewsih. Te dei hangta u Adam u da kren bieit hangne haduh katta katta. Te wat ai phi ba phin long ruh uta u Adam uban kren bieit. Phin ong ba u briew un ïeh noh ïa u kpa bad la ka kmie, ba un ïaineh bad la ka tnga. Lada ym don u kpa ba ha bneng ha ka jingshongkha ka jong phi, phin ym lah hi ruh ban ïaineh bad ka tnga. Phin ym lah hi ruh ban ïalong kawei ka doh lada uta uba lah ban pynlong kumta, uta uba lah ban leh kumta, lada um don ban leh ei ei ha ka jingshongkha ka jong phi, kam don jingmut kane ka jingshongkha ka jong phi. Balei ba ki jingshongkha ki pra haduh kane kane? Balei ki longïing ki longsem ki jot haduh katne katne? Balei ba ki bun tang ki single parent ha kata ka jingshongkha? Ka daw ka long, lehse ka dei kane ne, ba la ïeh noh ïa u kpa bad ïa ka kmie. U Blei jong ngi uba ha bneng uba long ha ka dur jong u kpa bad ha ka dur jong ka kmie. Ngi la ïeh noh ïa u ba um don jaka ha kata ka family ka jong ngi, ba um don jaka ha kata ka shongkha ka jong ngi, ba um don jaka te ha kata ka jingïadei ka jong ngi. Te dei hangta ba ka longïing ka jot, ka pait, ka pra bad kam poi sha shaei ruh. Te dei hangta jia iwei i kam iba rit la shu pra beit phrum. Tang iwei i jingjia iba rit ka pynpra shen ïa ka jingïadei te. Ka daw ka long namar ba uta uba la pynlong ïa kata ka briew na kata ka ingkrung ka jong uta u briew, uta uba la pynlong um don te ha kata ka jingpynlong pat, um don te ha kata ka longïing. Te dei hangta ki khun jong phi kin ym ïoh diang jingkyrkhu, ka longïing ka jong phi kan ym ïoh diang jingkyrkhu, kiei kiei baroh em kin ym long namar ba uta uba pynlong, uba lah ban pynlong um don. Te kynmaw kane kawei, ba ka briew ka dei kaba la mih na u briew, u dei U Blei uba thaw ïa ka. Ba dei U Blei uba wanlam ïa ka briew ha ka jingim jong uta u briew. Phi hap ban kheiñ burom ïa kata, ba kane ka briew em kaba phi ïoh mynta em kam dei kaba phi shem ma phi. Dei U Blei ba wanlam ïa kane ka briew ha ka jingim ka jong phi. Bun sien ngi sngew ba ngi ïoh hi kane ka briew. Bun sien ngi sngew, oh, kane ka briew ka dei ba nga tyrwa ïa lade, ba dei na ka daw ka sa treh ïa nga. Em, kane ka briew ka dei U Blei uba wanlam ha ka jingim ka jong phi. Dei U Blei uba la pynlong ïa kane ka briew, bad kynmaw ba kane ka briew ka dei ka khun ka jong U Blei. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, wat nym kam trai ïa kane ka briew. Bun sien ngi kam trai haduh katta katta ba ki don ki shynrang lei kiba shoh, kiba thap, kiba kynjat, kiba abuse ïa la ki jong ki tnga ki jong ki. Kynmaw ba U Blei, oh, un ym pyllait ïa phi hok da phi leh kumta, namar ba kane ka khun, em, ka dei ka khun ka jong U Blei. Te dei hangta lada phi leh kumta, U Blei un sa thalang ïa phi. Lada phi dei u shynrang ba shoh ïa ka kynthei, nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, u shynrang lada u dang shoh ïa ka kynthei, em, nga lah ban kren da ka ktien kaba kham sngew jakhlia, phi dei u hijra. Lada u shynrang u shoh ïa ka kynthei, u dei u hijra. Te dei hangta, em, lada phi kwah ban ïa shoh ïa ka khruit para shynrang, balei yn shoh ïa ka kynthei kaba pli, kaba ym don bor? Bad kynmaw ïa kane, kane ka briew ka don ïa u jong u kpa jong ka uba ha bneng, bad ïoh ba une u kpa, phi tharai lada phi shoh phi dat ïa ka, phi tharai u kpa ba ha bneng un ïeh ïa phi? Un ym ïeh. Namar une u kpa, em, um ju shoh ïa kane ka khun. Une u kpa um dei ma u ba sumar ïa kane ka khun ka jong u. Ba une u kpa dei ma u ba la pynlong, em, ïa ka, bad nga kwah ban ong ïa phi, ka don ha ka jingkah ka jong u kpa jong ka uba ha bneng, bad lada phi ktah ïa ka, phi ktah ïa U Blei. Lada phi leh jot ïa ka, phi leh jot ïa lade, kata ka dei ka jingshisha. Te dei hangta wat mut ba kane ka briew ka don ha ka jingim ka jong phi ba phi ïoh hi ma phi, em, dei U Blei uba ai ïa kane ka briew, bad U Blei u da peit, u da khmih, namar ba ka dei ruh ka khun ka jong u. Te dei hangta kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, buh ïa U Blei nyngkong. Wat nym ïeh noh ïa U Blei ha ka jingshongkha ka jong phi. Tang ba phi la ïakynduh, tang ba phi la ïashem bad kane ka briew, la klet ïa U Blei. Em, wat ju klet ïa U Blei lano lano ruh. Wat ju klet ïa u kpa jong phi uba ha bneng. Wat ju klet ïa U Blei uba lah ban kyrkhu, uba lah ban pynlong, uba lah ban shna, uba lah ban leh ïa ki kam ba, wat ju klet ïa u. Lada phi klet, la kut ka jingim ka jong phi. Lada phi klet, la kut. Wat nym khmih lynti ïa kaei kaei kaba bha lada phi klet ïa u kpa jong phi uba ha bneng ha ka jingim ka jong phi, ha ka jingïashongkha ka jong phi. Wat klet ruh ba kane ka briew ka dei ka khun ka jong U Blei. Dei U Blei uba la pynlong ïa ka na ka shynkrung ka jong phi. Te dei hangta kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, wat nym kren bieit kumba kren u Adam. Te dei hangta haba phi shongkurim, wat nym ïeh noh ïa u kpa uba ha bneng, lane ïa uta U Blei uba long ha ka dur jong ka kmie, ban ïeh noh ïa u. Te to khot ïa u ha ka shongkha ka jong phi, khot ïa u ha kata ka longïing ka jong phi, khot ïa u ba un long nyngkong eh. Ïa kano kano phin leh, da consult ïa u, lane da ïa pan jingmut na u, leh kumno ko pa. Pa, ngan leh kumno, ngan leh kumno, pa hikai ïa nga. Lada phi dei u kurim u bym nang ban kren, hikai. Pan ba U Blei un hikai ïa phi, pan ba U Blei un ai ïa phi uta u thylliej uba dei. Lada phi dei ka kurim, lane lada phi dei mano mano ha ka ïing ka sem ka jong phi, ïa duwai lang ba phi lah ban tei ïa kane ka ïing, ka ïing kaba skhem bad ka ïing kaba itynnad, ka ïing kaba ibang bad kaba ithiang bad kaba ihun. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi kane ka sngi kaba mynta. U Blei un pyndap ïa phi da ka bor. U Blei un pyndap ïa phi da ka jingstad bad da ka jingshemphang. Wat nym ïeh noh noh ïa u kpa uba ha bneng jong phi lada phi la ïa shongkha. Khamtam eh lada phi la ïa shongkha, wat nym ïeh noh noh ïa u kpa uba ha bneng lane U Blei uba long ha ka dur jong ka kmie, wat nym ïeh noh ïa u. U Blei un kyrkhu ïa phi kane ka sngi kaba mynta. Un da kyrkhu ïa ka longïing ka jong phi naduh mynta ka sngi. Invite ïa U Blei ha ka longïing ka jong phi. Invite ïa U Trai ha ka longïing ka jong phi. Phin i ïa ki kam ba U Blei un sopspaiñ ïa kata ka jingpait ka jingpra. U Blei un pynbeit ïa kata ka jinghuri hura ka jong phi. Ba un da kyrkhu ruh ïa ka trei ka ktah ka jong phi. Un da kyrkhu ruh ïa kata ka ïoh ka kot ka jong phi. Un wanrah ruh ba phi phin ïa long kawei ha ka jingmut jingpyrkhat. Phin long kawei ha ka mynsiem. Phin long kawei ha kata ka jingsngewthuh. Ba phin long shi mynsiem hi. Ba lada phi la long shi mynsiem, nga kwah ban ong ïa phi, ym dei tang ha ka jinglong ha ka doh, nga kwah phin long kajuh ha ka mynsiem. Lada ka shu dei tang kawei ha ka doh, kam myntoi kata ka jinglong kawei ha ka doh, lada ha ka mynsiem phim long kawei. Te dei hangta, phi hap ban ngeit, phi hap long lang kumjuh, lada u kurim u ïalam ïa phi kum ka tnga sha kata kaba dei katkum ka ktien ka jong U Blei, bud ïa u. Namar phim bud ïa u, phi bud ïa ka ktien ka jong U Blei. Lada phi u kurim ruh, lada ka kurim ka jong phi ka pyni ïa phi na ka ktien ka jong U Blei, ka proof na ka ktien jong U Blei, ka pyni, ka hikai ïa phi na ka ktien ka jong U Blei, phi kum u kurim lada phim pat tip, bud noh ïa ka. Da pynshisha ïa kata. Da kaei kaba ka ong, da kaei kaba ka hikai, em, pynshisha, ong ka don seh nangta, ka don seh nangta, ka don seh nangta, hooid. Haba ka don na ka ktien jong U Blei, phi ruh bud lang ïa U Blei. Te dei hangta lada phi kum ka kmie ka kpa, phi bud ïa U Blei, ba phi bud ïa u kpa uba ha bneng nyngkong eh ha ka jingim jong phi, ki khun jong phi ruh kin long shisha kiba kumta, kiban bud ïa U Trai. Ka ïing jong phi kan suk, ka ïing jong phi kan kmen, ka ïing jong phi kan long jingkyrkhu. Nga kwah ban duwai ha kane ka por mynta. Nga sngew shibun na pdeng jong phi phi donkam ïa ka jingsuk ha ka ïing ka sem ka jong phi, phi donkam ïa ka jingkmen ha ka longïing longsem, ka shongkha ka jong phi. Ka daw ka long phi la shu long tang kawei ha ka doh hynrei khlem ha ka mynsiem. Phi la ïeh noh noh ïa u Kpa uba ha bneng. Phi la ïeh noh ïa U Blei. Ba phi la khang tala ïa u, phi la bret ïa u shabar. Ym don ha ka longïing ka jong phi. Nga duwai kane ka sngi ba U Trai un kyrkhu ïa phi. Trai, ha kane ka por nga duwai ba kine ki khun jong me ki la ïoh ïa kane ka khubor kane ka sngi. Ba Trai, ba kane ka khubor ka long, A Blei, haba ki wan sha ka jingshongkha, kin nang ban ainguh namar kane ka jingshongkha. Kin ainguh ko Trai ïa kane ka longïing, A Blei. Ba kin nang ko Trai, phi kum u kpa, phi kum ka kmie, da kum u kurim bad kum ka kurim, phin ainguh ïa kane ka jingshongkha. Ba U Blei u la wanlam ïa u kurim lane ka kurim ha ka jingim ka jong phi. Haleluia, phin ainguh ïa U Trai, phin ainguh ïa U Trai. Bad kaba ar ka long ha kane ka sngi, haleluia, un ym bret noh ïa U Blei, un ym ïeh noh noh ïa U Blei, un ym ïeh noh noh ïa U Trai na ka jingim ka jong phi. Namar khlem ma u kane ka longïing ka jong phi kan ym lah ban ïeng. Lada U Trai um tei ka longïing ka jong phi, phi minot lei ba tei ïa ka. Nga da duwai, nga da kyrkhu ïa phi naduh mynta ka sngi. Haleluia. Wat ym leh bieit lane wat ju kren bieit, wat ym mut bieit kumba u Adam u leh lane u kren. Nga da duwai, nga da kyrkhu ïa phi, phin long kiba stad. Bud ïa u Adam uba ar, uba long u Jisu Khrist. U Jisu um shym la ïeh ïa u Kpa jong u uba ha bneng. U da kohnguh ïa la u jong u Kpa, bad dei hangta keiñ u da shisha, u da ïeit ïa kata ka kurim kaba long ka balang ka jong u. U da aiti noh ïa la jong ka jingim na ka bynta kane ka kurim ka jong u, ka balang. Bad Trai, nga da duwai ko Kynrad Trai. Haleluia, haba ngi don ïa kane ka jingsngewthuh ha kaba kynja mynsiem, ki longïing kin bha, ki longïing kin bieit, ki longïing kin long kiba la kyrkhu. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi kum ka longïing. Haleluia, phin ïoh ïa ka mynsiem ka jong u Khrist. Ko ki shynrang, to ïoh phi ïa ka mynsiem ka jong u Khrist. Bad phi ki kynthei, to ïoh phi ïa ka mynsiem jong ka balang, ïa kaba kan kohnguh ïa une u kurim, bad u kurim un ïeit ïa ka balang, un ïeit ïa ka kurim kumba u Khrist u la ïeit ïa ka balang keiñ. Haleluia. Nga duwai, nga da kyrkhu ïa phi kane ka sngi ba phin ïa long shi tylli, ym tang ha ka doh, phin ym long kawei tang ha ka doh, hynrei phin long kawei ruh wat ha kata kaba kynja mynsiem, ha ka jingmut jingpyrkhat, ha kata ka mynsiem ka jong phi phin long kawei keiñ. Nga duwai, nga da kyrkhu ïa phi naduh mynta ka sngi, ka longïing kaba jot paid pra kan bha, namar phi don ïa U Blei hapdeng jong phi. Ba kita ki kynrum kynram, ki khor khoram, kita ki jingjot pra baroh kin jah kin dam, ba kane ka longïing kan long thymmai. Naduh mynta ka sngi nga duwai, nga kyrkhu ïa phi baroh arngut, ba ka ïing ka sem, ki khun ki kti ka jong phi kan long kiba la kyrkhu. Ha ka kyrteng U Jisu U Nongpynim nga duwai. Amen bad amen. Amen. U Blei un kyrkhu ïa ka longïing jong phi, ha. Un da bless ïa phi. Ta ka daw wat ym ïeh noh ïa u Kpa jong phi uba ha bneng. Wat ym ïeh noh ïa U Blei uba long ha ka dur jong ka kmie. Buh ïa u nyngkong ha ka jingim ka jong phi, phin ïohi ka ïing jong phi kan long ba la kyrkhu. Ngin sa ïashem, ngin sa ïakynduh pat, U Blei un da burom jong u. Amen.